Salmwood ki Bishop na ki Jalanyam Kamiglaya ki Bakantopio Most Reverend Victor Lingdor, Archbishop of Shillong Archdiocese, Most Reverend Bishop Jos Churakal, Auxiliary Bishop of Tura, Most Reverend Wilbert Marwin, Bishop of Nongston, but Most Reverend Ferdinand Khar, Bishop-elect of Jiwai. Haka khat artarik naitung kilatho ik jing ujor shaka Law Commission of India ban penpau ke jing persha halor ke jing temu ban wanra ya ke UCC Uniform Civil Code hakani kari. Kini ki bishop kila penyeng nia ye ke jing ujor jangki halor kini ki nongrim. Ki an shimet jang ki jat ben rew bon jat kari India ki mi bat ki so thiet ne ki jinget nyam bat ki dustur ki riti ki ba ka article 25 kari India ka burom bat ka nyau kori ki jat ben rew ban penyat penhe pensan kat kum ki jinget belai jang ki Kariti Senshar Kari India lingba ki articles Lais Pa Saupway, Lais Pa Saupuar bat ka 6 schedules ka aibor ye ki rew long ba bon jat ban penroy lade. Ka Uniform Civil Code lani ka UCC kan penjot thiau ye kini ki hok ten rai baro jong ka jat pen riu kari. House nem arajar khatpra ka 21st Law Commission of India kala penpau shai ba ka jingwan ra ye ka UCC hakani kapor kamlong ka badon kam bat ka baseswa kumta labo tengno ye ka jing ai jingmot banwan ra ye ka UCC hakate ka snem. Halor kini kinong rim bala kadaw haning ni penpau ka jing persya ban wan ra ye Uniform Civil Code lani ka UCC ka ba ka sorkar ka temu ban penjot ye ka jing long kelut mensim kari India ka ba pediang penroy bat ya dai ki kenhun jat ben rew ba pon jat ki bala imsuk bat imsan baro shikata hakini ki paus nem bangila senshar dalade ni su yublei naman ni de ki nong song jong kene ka di India jungi bat hang ne por India jungi ina juyo berpore kalat ban mani belai daga belai luon ban ngi imru ya kita ki riti ki dustur ki jungi hari India kan kudan kuno ka jingte ka jingkhum bat ngi doi ru yublei bakat ye long berbor kumta bat nilai i bakadan kini ke jing angut jong ka circle kami ban to introduce ni monra yakini ka Uniform Civil Code for India Ibrokaway kini kala kata ya jing snow bujuni bat ni dan katu kini trigi benta ki bangi ko apan pen snow bat ki bishop jangi auxiliary bishop jangka Tura Diocese nang tau bishop jangka Nongston watch bishop jangi nang tau bishop elect jangka Jiwai Diocese ru kila sign nang ye ko ka chiti akabala tho chaka shau member secretary jong Law Commission jong India halor jong likely kiman kabaning kom kade halor jong ka jingmani ka balai luon ka bamangi ra juyo parish kata bat ngi kwa ru bakan de ban ye long kuta kamtam ngiran ru kiwi an ki ban sakta igi kamtam ye ka an chokha shaman ki jungi namar ha ki katli jungi ngiran je ko weger kom haka bamangi ngile kum ki bangai hau play kum ki kristan kum ki katolik ti kum ta ngi so on ko we ge ang di lomba ki bamangi ngile haka badai ba kajingai ke juni ashong ha ka shoman ke juni kidi kita ki bamangi ngira joele barish kata bangidan ru ya ka jiada ka bakar bang no ba ka an haka badai pat kide te ge ang di lomba ngide banyo ban mani lai lot ba de kirul ki an ki badan apa ka balang ya taru la buram berbor daka sarkar India tikata ka dikawai tiga jingkli jingkolong hatul daka wan kini ka UCC kandon em ka jingta kum ya kita hakabade ber ka jinyai kabaan ka mengingi so namang ngidi kinong song jong kini ka Meghalaya bar kum kinong song kum ka jai ban rio ka ba imang ni po ka jela Meghalaya ngidan ru ya kiristi ki dustur ki barajudan hangni kini ka UCC ni kini ka Uniform Civil Code kan wanra dem ya kita ki jingkla naman misu ong wala da mengingi de ki kersan Henry ngibat ya kita ki riti ki dustur ki ba ngilayo ne ki long chwa man chwa te kita ki di kuwe ki bentar ka makusan ba haka jingi kersan jungi haka jingim jungi kum ki nong shong hangni po Meghalaya te kita ki di bentar ka ba ar ka makusan ka wangi ko kum pau hapo ka shaka sarkar India nang ta ka palai ka mengingi kwa ban ong ladang hakini ki por ki bradep ka kani kari ke jungi kalayan
hoi na si gidang katuk ni ki jingduna hakinu kinu ki an la de ha jinda ya ki kintei le ni ki khna le kadu nu ka benta jong an lada pisham kumi kita gidang kinu kinu ki jingduna ni sungo ban ong ba de ban pembe kita ki jingduna daga ba shon ra be daga we ga ba ka balong uniform lut ya bro ngasu ban ong ka hari India jungi ka kani ka jinglong bangi ong ta ka unity in diversity ka jinglong jiatli hapdeng jong buon ki jinget buon kita ki riti ki dustur kani kita ki jingrus pa jong jelong jong kari India tingi ngidawai ban ngit skamba kata ka UCC kan nomor rapat kita ki wajib ke jingkala hukum kini ki benta ke bakta ke jinget ke jingi ke bakta ki riti ki dustur ki jingi tingi nyai dawai hi bahkan nomlong kumta hakam mengi kup ki nong jong India kani ne berbori kata ke jinglong hakam mengi mani daga hagur kam ka blai lot bat ni bat ekirti ki dostor ki mungi layo ni ki long chua ki man chua haka jim jugi hang ni apo Meghalaya tigini ki taki ki bangi ko open baw ka jugi bar ko mangi la tho haka shiti ko baki bishop klasan tigde hlo jugi to ki nolam ki mungi ko open baw shak bertai juru shaka law commission jong kari India ko blish ni ada pha yakani ka shiti shaki media houses shiki print media ni ada pha shiki media ro ada pha yakani ka shiti ke bala sign tigi samut ki bisha am shikane ka law commission te ni ada pha ha chaka law commission ro ni ada pha ko mangila yo duka email ke website tigi la pha chaka law commission ro te fi pha bitang shaka law commission ne fi pha lang ba ya ka state government national ro ne shaka state government tigi ngimshim la pha hande shaka law commission tigi la pha so fada thrai hadu ka no ka kata ka ne ka UCC la da ka trikam kumolong mentati namar ba ka nong kuno watai kata ka draft lo kan sisa ti henrei la shupha ngatrai ha poki la shupha la si ha ka website tangi gijing kli bu ta ter tikta gi gijing berkhat ke juni ti henrei kumbangi long mentati ngi trai ngim dan gi ke mo akti ka ba mengi ngi la ban comment lo jigi to kane ka jingtho jongpi ka dei ba pi persha be ha baro khat ka India ban pentri kam ne tang po jela Meghalaya na ka concern juni te kade hi yangi ha po Meghalaya namar ba kiwi ki benta kiwi ki nong nakaliang jong ka CBI ru ka lapan ie concern tenang ta ki bishop ru kila tho la ka jong angni te kamu kajing persha juni hi ka kade hi mde tang ha po Meghalaya na cha ta ka long ka bala icon de be hi ba ko India hi